U MLA bad MDC ka Ranikor Constituency u Bah Pius Marwein, ha ka 29 tarik u Naiwieng 2021, u la plie ïa ki artylli ki ïing ba la tei na ka skim MGNREGS bad kumjuh na ka skim MDC. Kata ka office treikam jong ka Tbeh Jingshai Rangthong Village Organization bad ka ïing dorbar bathymmai ka shnong Rangthong ha ka district South West Khasi Hills. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u ADC jong ka district South West Khasi Hills u Bah S C Laloo bad kiwei kiwei. Ïa kane ka office treikam jong ka Tbeh Jingshai Rangthong Village Organization la tei ha ka jinglut ba 5 lak tyngka lyngba ka skim MGNREGS jong ka snem 2020-2021. Katba ïa ka ïing dorbar bathymmai pat la tei ha ka jinglut ba 30 lak tyngka, ha kaba 20 lak la ïoh lyngba ka skim MGNREGS jong ka snem 2020-2021, bad 10 lak pat la ïoh na ka KHADC lyngba ka Excluded Areas 2019-2020. Haba kren ha ka jingïalang u Bah Pius Marwein u la pynpaw ïa ka jingsngewhun ban ïohi ïa kine ki artylli ki jingtei bad kumta u la ai ka jingïaroh ïa ka shnong Rangthong halor ka jingpyndonkam hok ïa ka pisa kaba ki ïoh na ka sorkar. U Bah Pius u la ai jingïarap ruh da ki tiar pynsawa sha ka shnong Rangthong ba kan ïoh ban pyndonkam ha kane ka ïing dorbar bathymmai bad u la kular ruh ban ai jingïarap ïa ka Tbeh Jingshai Rangthong Village Organization da ka painkhana bad ka jingker na ka bynta ban pynbiang ïa ka office treikam jong ka. Hynrei wat ïa katei ka ïing skul ruh ngi la buh haduh 37 lak na ka bynta ban pynheh shisha ïa katei ka ïing skul. Te kiwei kiwei ki jingdonkam, kumba ong i Myntri ba katba ngi nang im ha pyrthei hi, ki jingdonkam ki jingduna kiba ngi don beit, ngim ong ba nga la ai kita ka mut ym donkam shuh. Hynrei dang bun ki jingdonkam ki jingduna na ka bynta ki jingbha, na ka bynta ki shnong ka thaw ka jong ngi. Te ha kine ki por kiba mynta lei na ka liang ka sorkar ki ai ïa kata ki skim na ka bynta ka jingpynbha ïa ka shnong, ban thung ding, ban thung siej, ban pynitynnad ïa ki um ïa ki wah. Khamtam kane ka shnong, mo, khamtam kane ka dong, ka shnong Rangthong, ka shnong Phutjut, ka shnong Mawthynraw, ka shnong Mawmairang, ka shnong kaba itynnad bha, ki lum ki wah, ki briew kiba wan nabar. Ïohi ïa kane ka, tang kine ki lum ki jong ngi ruh, la miet tang ba peit ïa kane ka lum. Wat ngi te ngi i ban step mynmiet, ngim sngewphylla shuh, hynrei kiwei pat kiba briew kiba ïeit ïa ka mariang, kiba kwah ban i ïa kata ka shnong kaba khuid. Te ki bun ki briew kiba nabar ki kwah ban i ïa kum kita ki shnong ruh. Hynrei kane ka shnong ka jong ngi, nalor kaba la itynnad lypa, sa tang kumno ban sumar ïa ka.